to extort. U MLA ka VPP na Nongkrem, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, hynne ka sngi u la ther tyngeh ïa katto katne ngut ki MLA kiba ïai bteng ban kynthoh ïa ka seng halor ka mat ba ïadei bad ka MPSC. Haba ïashim bynta ha ka call attention halor ka mat ba ïadei bad ka jingshah liang jong ka MPSC hapoh ïing dorbar, u la ong ba ka seng kam shym la ïalam bakla ïa ki nongwad kam kumba la pynpaw da katto katne ngut ki dkhot jong ka ïing. Utei u nongmihkhmat ka VPP na Nongkrem u la ong ruh ba kitei ki MLA ki dei ban pdiang ïa ka jingshah rem bad burom ïa ka rai u paidbah. I would also like to convey a very clear and loud message to all those who are insinuating us, the Voice of the People Party, that we are raising this issue of MPSC not to hoodwink or to mislead the job seekers, as being insinuated by few members of this august house.